Ka United Democratic Party kala aik sai ban penyakun dau ba senchar lingdo ubade persakur trai jong ba HDR lingdo bam kwai hadwar blai hakane ke election MLA ban na soyong constituency. Kumban syukudau bakatanat pernyat election haka jela kala hap ban pensange swaya ke election hakate ka constituency hadien ka jingklat no ukurtong ka UDP uba HDR lingdo min haka arpotri urempang araja arpulai kata sitio shwa ka singi thep vote. Haba pentip ya kani uba Tita Starwal Khan u President ka UDP East Sales District ula pentip baka UDP kan job khatsan hado arpo ngot ki MLA hakane ka election. Bede baka soyong konstitusi kumba pilai tip ba mo ka jingklat kandidat jungi ma hedon te kumba ka julong hi na kaliang ka election commission na try kan sapan banai ka election hadien bala declare ka result si hadien si banai ne arbanai na tangin tip ka syong ha ka election commission te henre na kaliang ka soyong circle jong ka party na layo pedang ya jing tho menin ya ka ba kila propose daga kerteng jong iba sensar lendo bengi jukot i bersajong i maheda kumbangi expect hi kalomba ka parti UDP ngimyo bun ki MLA ngi expect hi kumtala kanum dunai ka khatsan ba apo le se kalapan palat ya taru tin rekat kem kejing kendu pat jong ki meeting ka bangilong men hakaba ki kandidat la jan baro ki don laj no nagaro hills te ki long confident hi bakin poisa ka situation hi ka batai mo ngin long kingmaker ne ngin long queenmaker ne kata long nang ong re ka shulong bet ba ka syong ha ka situation ba ka syong ha ka numbers ban kop lupa menta ban ong ba bangin long kingmaker mangi lani bangin lead mangi government ngampat nut ban ong ka syong bet ka rai la sya ka singi atrik adin bangi layo ka numbers namun ngin sasutu ka ka bangi de ban Pati gadon ga jing ya ka understanding happening but kiway pat ki political parties for a postpone alliance. Ya mentahi syua ka election ngi kamdan kanu ka jing ya sutu jimut bat ki nu ki political party. Te bat no try ga UDP kan kam kloy ban ai kata ka jing ya try lang. Kan don BJP kan don ga TMC. Ya mentang ala ong ipi bangin empat nut ban ong bat nu ngi tray. Bat nu ngi tray. Rengi hakpe hi bat ki parti ki balong like minded ki badan ki ju ki ideologi ki badan ke ju ka rukom perkhat in persyang hi ban ya tre bat kun parti ha jing sengo go jonga den rega ni ka syong ha ka rai jong ka parliamentary party syong ha ka parti hi baro ko we den rega ka jing sengo simat ka jonga kalong ba ni hak tre bat ki parti ki ba upat ba mo un sutu unsur tu ba plan kan ni ke government ke batamai dan ni ke jing perkhat ke batamai